Kene kade ka kubor ka badang penkendit ya ka perthai mendak sengi. Don kijing keno bau Ismail kwani urang ba sipai komandar jong ka kuat fus ka kenhun bakrau tam hapo Iran ulah syakem halaki jong ki sipai Iran. Kene kade ka kubor ka badang penkendit ya ka perthai mendak sengi. Don kijing keno bau Ismail kwani urang ba sipai komandar jong ka kuat fus ka kenhun bakrau tam hapo Iran ulah syakem halaki jong ki sipai Iran. Ada pikwa bantip kamnia sampai jangan ka video hadu banakut. Baruat kalian ru ban share, like, ban subscribe ru kumju ya kan channel. Kuble shibun ni pi baro ki page ya kan video. Ne ka de jing sisa ka bay dei bar kene ka jing keno ba udai uspais ka Mossad ka sarkar Iran kala suba ba Israel kani ula bandon ka jing dei bat ka Mossad ka tenat sop jong kari Israel. Kene ka jing suba kala mi namar ka jing yap supreme leader Ayatollah Ali Khamenei. Layap na ka jing thai bom ka bajur ki spy Iran ki suba badon ubreu banapo ubala ajing tip leak information syaki Israel bat US. Bababun ki rang ba sipai ka Iran ki layap ha ka jing betai airstrike ki badang Shen. Kwani ulalaj im ka ba phla ka ba penlong ya ki sipai Iran ban subas new ya ki khobor ki laong ba ukwini ula sya set slung badang ya kendu shibun ki jing keli ban lap lada usukor ya lagari. Don ki khobor ha social media ki ong ba ulayap ne usya penyap ha ki sipai Iran. Hendrei kane kampat dadon ka jing syai ka ba tikna namar kane ka jing ja ka sarkar Iran kala hiar dor ba namar ba urang ba ka kuat fus ula suba kum uspais ki sipai bat kinong snong kiladu jing kermen ka Israel ka penmena ba ka thuplis jong ki briu ki badon bat ka Israel ka kerteng ukwani kamdon shu ha kane ka thup ka ba pensisa susu ya ka jing suba ba udai ubriu ka Israel telada pikwa jing tip susu sa komen bat salat ya kane ka video. Kuble shibun ya pi baro ki bapet ya kena ke video ngisiak kendupat next video. Out a targeted strike on the office. Now, miraculous rescue from the Ayatollah's residence. 3 such coincidences in a row are mathematically impossible. Either the general has a prophetic level of paranoid intuition, or he has a tracking device in his pocket that the Israelis use as a good-to-strike marker immediately after he leaves the kill radius. The IRGC is experiencing extreme paranoia right now, the source comments.